Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Sya Pynthud kajing lehkmen Khristmas Assam selshar hakikin hun Hindu ha kaba kila dawa bakin kiari ya ki Hindu hagani kajing lehkmen. Katkum ki jingya thu jong ki pulin kila ong baki don kumbah nyongut ki brio ki badon kti bat kane kajing ja kala ja kamiet jong kasni satjan bat lakyam no. Ka SP jong ka kashar ka randan deep kor ulaya thu ba ka jingjia kala jia ha kapor baki Khristan kidang lehkmen Khristmas ha kawi kamadan lekai ha kashar kidon katu ka ningut ki samla Hindu kila lej bani shim bentalang ha ka jing lehkmen Khristmas han rekim shamla persha ne Pynthud ya ka jing lehkmen Khristmas jong ki Khristan ong ka SP kon ki brio jong ka te ka shnong ki ong ki te ki brio ki ba Pynthud ya ka jing lehkmen Khristmas ki de ki khot jong ka seng bajrang dal kila ongru bagi te ki brio ki ye deng da ka scarf ka barong so bat ba ki perta Jai Shri Ram ha ka te ka jaka ba lehkmen Khristmas ka te ka jing ja kala ja ko ba khandai ba jimin mien ha ka ba bun ki pat Khristan na ki we pat ki shnong ki awan bani ya shim benta ha ka te ka jing lehkmen ha ba ki brio kila kli bale kila ya persha ya ka jing lehkmen Khristmas ya we na ki nyongun ulaong baki Hindu ki day ban lehkmen ya ka tulsi diwas ka bahap ru ha kasngi Christmas.